Khasi Student Union Central Executive Council ringkat bar ka KSU North Khasi Hills District Unit mentagasngi klalaj ban pensange ya ka jingte ya ka food court ha umling da ka ban pau ya ka jing persajur bala pendan kam ya ka jaka bala thumu bante ya ka facilitation center ban pelong ban kum ka food court ne ka jaka badan ki dukan bam Shuaban Hiar Shakate ka jaka kinong yalam ka KSU hapo ka jingyalam o Vice President ka KSU Central Executive Council usamla penkemen sanmit batla senran lang do President ka KSU North Khasi Hills District Unit usamla Ferdinand Kharkamni u Sport Secretary ka KSU Sengkame usamla Eric Nongkenri u General Secretary ka KSU North Khasi Hills District Unit usamla James Hetala Mauknyang lambat ki weipat ki dakhat kilai kendo shwayu tourist officer karibhoi uba ban sanshar nongkenri ban panjing shai halor kate ke jingthmu ban bu dukan bam bat hadien ke jingekran bat utei u he officer ki dakhat ka seng ki lahiar sha umling bat pensange no ya ke jingtrei da ka baong ba ka seng kan om ailat ya kanu ka jingtei lada om pendap shwa ya ka facilitation center Habakran Shakilat Pathai Kubor, Usamla Penkimen Sanmiet Ulaong, Bakaseng Kalawan Ban Panjing Shai, Namal Banado Usnam Arhajar Arpau, Ladapli Yaka Project Bante Yaka Facilitation Center Ha Umling, Manlong Kajaka Ban Petngor Yaka Jingwan Rung, Bat Jingmi Jongkipriu Kibana Shabar Jala. Henry kat kum ki jingtip palayo da ka seng ya ka tega project la penkala no bante da ka food court ula ong bakani ka la pensosi ya ka seng namar nado usnam araja khan riu hadien bala minjor ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act ki pat ba ki la khmi lenti ba ka sarkar kan pentre kam ya ka ain bat penyang ya ki facilitation center ha ki benta ba pher jong ka jilla Henry hadu menta ka tega jingthmu kam urlong au hi ya ka jingwan ban ya kendo yu tourist officer hani po nang po kalau hadian ba ngilai i lomba kilat Pathai Kubor ba ngilai jingtep ba ka sarkar hi ya kani ka jaka ka ba kila plena do usna marjar apau bulan Desember kum kata ka facilitation center ya ka ba kan long kum ka kherdop ban pet perman ya ka jing wanrung ki ber kemana bas kani ka jala ka jongi hausi kata ka Kubor ka bengio ya kani ka jaka la penlong penban kum kata ka food court bat kita kijingtai ya kiba kindon kidukan bat ki jingtai ki baharu kom ki bakintai hakani ka jaka tikane ka daw ya ka pelong yangi banginon her sini man kendo yu tourist officer bat man pet sendan ni ka jaka kum kalong manta ka basusi kalong ba nado usnam arjar khanreo abang yekran mak sarkar ban pasi kani ka an MRSSC bat mental adap ship usnam ya ka sarkar hi kala fil ban peterkam ni ka an bat haduk menta kimpat la ban peniang ya kini ki kherdop ki bagi la tep kum ki facilitation centers hakalang ki jaka ka jela ka jongi ti ni iro ba nakaliang jong chief minister hakani ka session ho banai fab jong nusnam hak bawla ai ka jengkran apo ka session jong house hak floor jong house ulai ki jengkran long ba unwat itakilat kelenti ban pelat pan ya kani ka an emergency na ka judicial scrutiny bat na ka scrutiny jong ki an ka sarkar India bat ban pentiknaro ban priang ya ki facilitation centers akalang ki jaka hapo ka jala hanrai kumba pi hi menta ka basusi kalong ba ya kani ka bangila angdot ya kani ka jaka ka bakila pli ban pelong kong ka facilitation center la pen kala pen ban sa ka food court ti ka pen sosi bat ka pen thang yangi kum kaseng bat yaki pat ba hi baro ki ba angnot bakini kherdop kini yang bentek perman ka jongrong jengni ki ber kumana barsa ka jalan ka jongi hot ngim persa bakan dan ka food court bat ki wai pat ki jengtai ka ba nakaliang ka sarkar ki pen khre handai kai ka bangi kwa kolong ba shwa bakin pen bakita ki jengtai ki ba pher kindan ki dairo pen pentik na shwa baka facilitation center kadi ban yang hang ni la kata ka center kam yang nakaliang jong kaseng larai ban pensang eno ik jengtrai ki badan hakani ka jaka hakini kisni ki banwan ngin sai kendo ki bor bahalo nakaliang ka jong sarkar bangin pensngog yang yaki yakani ka jo kamat bat lada ki penbor ya kani ka department ban yat syakmat ikani ka jengtrai ni imdan na isu banong handai kapor ka sabatrai bang insepet ka banca